ai ngu yu blei ni ko po sa isin pat ha ka bangayo ben teng biang ye ka ben sam ye ka tin ka zo blei ai ku blei pi baro ke basngap ni ka jikai ai ku blei fi ka kerteng ke Jesus Christ ngalo ni ka tin ka zo blei ka bangakwa ban pen ken mau yang ilang baro ha de ka por kata galong habangi puli na ka kitab Isaiah kalong ka sau pulai ka dekat ka ba khat pra ka tin ka zo blei ka ong wat ken mau shu ye ke berem lem ni ke ba menswa wat perkhat shu utrai wong hakmi ngan le ke batmai o utrai ladingi kwa bu utrai un le ke batmai ngin sange no e to ban kan mau ke berim lani ke menswa ai perkhat su gitu baro namar utrai wong ngan le ke batmai namar ublei unong la ban le ke batmai la dingi batsa ke berim ni kan mau sa ke berim ni haban pelat swa ya ke berim knang bangin yo pdiang ke batmai ha ka jing im jongi pen kan mau kum jo ka tiba ar korin kal nong san de khat ba khat nyo absur pol wong la da we dan how chris ulong ujing thau u batmai ke berim ken du no hakmi ke ken jalong ke batmai ke berim ken du no hakmi ke ken jalong ke batmai bun sin ke berim pat kim pat simla du lut na ka ji im jungi teng ke berim kim pat simla lait lut na ka ji im jungi kadau kolong bangin ang batsa ye ke berim ngidang perkat sa itu kiberim ngidang smotnat sa ban perkat itu kiberim ada kadau kabarim keempat lait na kajim sungi teng pitim ni em la dengi ken mau sa e kiberim ngi pen smotnat sa ban perkat sa ye ke bangile e kajim ko menswa teng ka bor jung ka pop kawan pai biang he kajim don ki kristan ki ba sisien ki ke kiberim ki la lait no ki batmai ki la wan ki la ja kajim suki ang suki pat kabatmai kelas nang bendulut na kajim suki kabarim kawan pai biang kadau hi kalong ba ki perkhatsa itu kajim ka bensua na kadau ka bor jo ka pop kawan pai biang la de pikwa ba ka bor jo ka pop kanaman su kajim jong pi de ben isi isnon ye ka to kabarim ka bangi jule mensua bangi kemau ye ka tu baro ton ki ba ai dau ki ong ngingam la ban i kabarim ngingam la ban i itu ka mensua baro kadau ndi bomla kajing sha badang dang benut ka to dang benut ban pelai di nomor ba dang benut dang batsa na dagadau ka berim keempat lait lut daga jingim henry don pat ki kristan ki ba hoy sibon ki berim kila lait lut kila no itu ki berim baro mensua henry dang don hipat satang eri balong khaddu iba ki dang batsa eri jiklong iba rim iba long satang ita ki badang batsa pat ha ka jingim ka jongki dengan penken mau fine ka tin ka so blai kong kumne ka gospel jo Matthias kalong ka san ka khat ka at riu kong kumne ka tin ka so blai meno nang ta tat onda mila siu ye ta ka pisa ka bakhat do tat onda mila siu ye ta ka pisa ka bakhat do ka jingmut hang ni ka bomon ba subu mentang ila siu ye ka pisa ka ba khandai tengka le sing la siu satang tengka le sing impat siu ka balong ka pisa ka bakhat do wat ya kata ka pisa ka khaddu ro siulut ya kata baro kaumun baro de ban siulut ya kata ka jingbut hang ni kaumun ba subu ki jinglong ki berim baro la de bradlut la de ino no satang ita iba khaddu i jinglong i berim i bedangsa wat ya ka khaddu ro ka bible ka ong ba siulut ya kata baro kaumun bradlut ita ka jinglong ka berim la de kalong satang ita iba khaddu satang ita i weiro yang in brad no pitip ni em yo le se ba ita i wei i banginang batsa yo i penpet penban ye ka jingker khu ko jong blai bakan tu ye ka jim jongi ba yo ita i bang yong satang ini hi bang ngadang le ngadang blin ngadang kum le yo in long ka dau jong ka ba yo in long ka dau ko ba u syaitan un yo ban lute lut ka jingker khu pat ka jing jong pi yo in long ka dau ko ba u syaitan un yo ban rong lang ba ita i jiklong ban prong ban pen sniu dur khoi ye ka jiklong jing in sim ka jong pi Nomor pitip ni em, lada pi ai jaka yu syaitan tang si in siro, un pan sa siput, lada uyo sa siput un pan lut ika jing im jong pi, ban yo lut ika jing im, penjot lut ika jing im baro, ban tu lut ika jing kerku jong ublay baro ika jing im. Naga dang bau syaitan unam yo ika jing im jong jong pi, yang in berat lut ika jing long kibarim baro lada stang ita iway bedang sengot nat ro ngin ino ika tangin berat lut, ngin pelait lut ika barim baro, namar utrai wang hakmi ngan le ika betamai. Ke batmai ken wan ka jing im jong pi jonga try unyo ban le ke batmai de bangi brad lut ke barem baro yang in yet bai la de
absol pol ong yala de hi to yet pi tungin yet yala de in wat yala de dang don em ka barim ka bangi dang le ladang idang le ikata wala dang galong stang itaro ngin pelat no ikata borongin ino ikata baro amar utrai upen kre yang ai pi man ra man kentiu man penan buram man penbaha man penyo pat ya ke bangi la du no man thau thmai ka chung im ka yeng ka sem man penan kam yang ikum ki atiar ki beton bor ki kti ki so wangan le ki bathmai mo prai ni sakman yang in pelat no ikabarim ada we dan hau kris long ujing thau bathmai ki barim ki de ban dulot baro hakimi ki jalong ki bathmai pat ka jing im jong ka jing im jong ka yang in pelat no ikabarim khnang ba ki bathmai kan tu ki jing im jongi nan ni sakman to blin kor khui phi lam ne ka tin ka jong ublai ka fisnga agam ta ka buram ka jong ublai amen